Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongyalam ka Hill Farmers Union Central Body menta kasngi kilayo banlet pinskam ki nongyalam bathamai jong ka HFU Bhoirambong Block na kabenta usnam 8000 apunrio hado usnam 8000 apkundai ya kite ki nongyalam na letban pinskam do Vice President jong ka Central Body uba Coming Star khar umlong haringkat ka jingedan lang Assistant General Secretary uba Ramphai khar kongor u Organizing Secretary uba Yalambha Mauri but u Publicity Secretary uba Rangte Pingru. Kinongkit kam bathamai jong ka Bhoirambong Block kilong u Soiroi Nongkandri kum u President u Samla Albert Roni Ramde kum u Vice President u Monlang Thangkhiu kum u General Secretary u Precious John Madur kum u Assistant General Secretary but u Banlam Shadap kum u Treasurer lembat ki khatsangut ki khot layo ban pentian smai ya kini kinong yelam na u Vice President ka Central Body uba Coming Star khar omlong but yo ru ya ki kentin sneng kentin kentu kan pham da ka ba uong bakum kinong yelam don kam ya ka jingrang ba mensim ka jingeteli bat kamon ban tre namar kani ka de ka kam tre mon snobha bat ka thong hi ka long ban kentie wi ki para nongrep ha ka dong ka than bat ha ka jila hi baro ka wei kum ka seng ngilong shisha kasti yada bat kinong pradenti ya kinong rep ha ki babon ki jing e u President bathamai jong ka Bhoirambong Block uba Soiroi ulapan pau ka jing thrang ka jong u bat ka isi ka bathamai ka dei ban penkhlan ya ka seng da ka balum bat thau ya ki unit jong ka HFU haman la kishnong khnang ba onla ban penyatli ya upa nong rep ha ka block Kinong kitkam bathamai jong ka Hill Farmers Union Bhoirambong Block mentakas ni ke khatlai tabin brai rumlio 8000 apunrio ni kular bercipti ya kan kitkam apden ka met ke bakoi ke phia ban apden ke jing tuplio tuple Banlong kinong yalam jong ka Hill Farmers Union Bhoirambong Block Boy ban kajilahi barokowe Nikular bambur henti ya giliti ki kendon bat ki an balapu da kay HFU Central Body daga jidit kle nashim ya kan ni jidit tinsman ablay rabbi so ngaku mu Presiden jongka Hill Farmers Union Bhoirambong Block ngi sukmen ba mentagasngi ya ka bangilayo ban simti ni ka kam ya ka ba lengba ka Central Body ka balayo ban penskam hanegasni ya ka bangila ban pentelun ya ka kam jong ka Bhoirambong Block namta kinong rap jong ka dong ba ka than jungi sanisa Eastern Riboy tena kadang junga kum Presiden ngangnut ba ngini tre lang rengkat ba kinong rap khamtam e ya kinong rap bat kinong ri jingri ru ngidon kam ka jing ya tre lang ai mensim yangi kinong yalam kenang ngila ban pendap ya ke ba kum ka union ka semu banyak tre rengkat bat pi lapidan pedeng kejing e ngikloi ban jadon rengkat bat pi ladapi ai ka keti kamon ka keti kedang ngi nang ngila ban pentelun ya kene ka kam nang ni sekman te kendiat e ngikwa ru na kalyang jong ka Bhoirambong Block ba lengba mentagasngi ka bangila ban penyar syu ya ki snat trikam jong ka ki budan po jong ka Bhoirambong Block nadu ka
circle bat kumju syaki unit ki fer saman nang kisinong hapo jongka Borbong Blong ni sala ban form yaki unit ba fer nang ngin la man pentel telun bat pen ya teli unong rap bat ngi kinong yalam jongka Hill Farmer Union Borbong Blong.